kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Hadin baka sorkar jilla kalapan bena baka donnya ka jing temu bantai de ka shopping mall ha ka office jong ka PWD ka badan ha Barik Point Shillong ki babon na ki kinhon ba pher jong ka jilla kuntubru ya ki sengsan perthai bat ki seng bhalang kila mi shakhamat ban penpau ya ka jing Pyrshah halor ka ni ka jing temu jong ka sorkar halor ka nongrim baka jing shna ya ka shopping mall kan shu a jing mentoy tangi ki katto kat ni ki he saipan bat ki nong khayi he spa ki ban sawan nabar jong ka jilla menta kasngi ka hanyo terik unai wing arajar arpo ka kinhun jong ki samla ki badan hapo ka shatri jong ka Fridays for Future of Meghalaya hapo ka jingelam jong convener usamla Joel Kendia bat ka samla kani 100 dingdo kila penlong da ka jingeki hajan jong ka office PWD kom shibenta ban pha yo kurwa sha ka sarkar halor ka jingbam sngo yahab ban tei da ka shopping mall hagani ka jaka ngismosi ban yi ba kata ka jing teya ka mall kan wanra ya ka jing mentoy atang shiliang kan wanra ya ka jing mentoy tang ikikin ram kilendan hendai ka kenria shakindong ya ka jing nan kam chong ki babun ha ka imlang salang lada de ya kinong tribela lada de kinong di madan ka mall kan wanra jing mentoy tang iki he spa ki banyo bantay ya ki dukan hapo ka mall kan kadiru bangilaban ong ka neoliberal invasion jong ki foreign franchisees kiniyo dukan hang ni hendai haka jo kapor ki entrepreneur chongi ki dang yedo kam bunru ki lawang ba ka mall kanwanra ya ka jing kanwanra ki kam haka jela kai ka bangi de ban sngotho ba kanwanra hot kanwanra ki kam pade haka no kaliang kanwanra ki kam ki bahes pa kiniyo ki dukan kiniyo bantay kita ki dukan hendai bon ngi haban syukala ki nong tribela ni kemen seban syukala kinong tribela serta ka jingem da ka basulong kinong kliap jan da ka basulong ki bahap shu pin khut ya kita ki mall ki aka te kata shock away la da pi ko ya ka kam ti wanra ya ka kam ka bala ban pin scam ya ka em lang ka salang chungi ka ban wanra jing men toy shibun ya ka yo ka kot kata shock away te hakal jo ka poru bun le ki we ki lat bangila ban pindon kam ya kani ka jaka habarik tang kata ban shute ya ka mall ngila ban le ki we ka jaka ban wanra ya ka jing mentoy baki temen ki samla ki temen ki kru kila ban yo wan lang kumai kila thmu ning kong ban te da kata ka pa kan wanra jing mentoy balai shibon kindon kita ki senteu ki dieng ki set ki ba itna ba kumangi ki nong shok shnong jong ka sor shilong ngin smo sarong ban yi ki nong wan pet kai no way bangin ban kring ki maki ha ka shnong jong la jong ki don di ta ki mall jat pi ki jat kilangnya kita ki mall la kata daw kin sa wan cheki ne ki hill station jongi ka daw bangi Pyrshah kam dei tang bangi Pyrshah na kaliang chong kamariang hendai ka deru na kaliang ka badai bat ka yo ka kot ka deru ya kaliang kumno kan kita ya ka emlang salang hadin habut ngila de bi kumno ka shnong la kra ka main road kala syakata ka jaka ka ba shudap stang deki taki dukan bar kum ki ngila ki dukan bar ngam kum ki dukan joginong shop shirong hendai ki ta ki franchisees nada de kita ngila i bang ka shilong jongi kala dur hadu tau put ba stang kanne kendiat snam ye nginum itu show lada ka de ka shilong ka jongi ka bangila hel asan kala shubut teneng hadu tau put ba nakata ka daw kala forcingi ban mi perthai benta kasngi hakani ka henyo trik unai we ini penting kini ki dukan ki bedana kini ki mot kran kini ki bhutia market kila bun stang ki youth ki bare kita ki nodi sani kita ki khasi ki batri hapo jo ki wei pede kanu kalau mo jo sosi ba ladang idon ki hemman ki para ki basa lang bani ki bamdan kam banwat shano having hold degrees ki don ka degree batki hendrai ki mla pade ki netrish ki chaka bali ba ki mi ola bomdan ba pedang bomdan ba itho yangi la disai kai ba khon pas ba khrekot ba fin di okam hendai ndangi la dep kata pade ngikut la no kalau no ka jingkot la nomor bangin la dep kata ngimyo olat kata ru nomor bangin lewat kam nomor leba kila bun sta ki jingkhangla khamtam menta ina pai kini ki bre khasi jingi gitri hapo jing ki be ki bre kumbai la mention i Joel mane volunteer
ki sheyeng kliap jan hang tu ki poi sheyeng ki smosi ki ot ki pangmet pangai balai ba sheyeng sa bro shngi kapisa pade omyo ko makwa kabat ringkat ba kajing temu jokani ka mall ngathai kanungan ra jing bha yanur namar ba ubreu badok hi un perkat arsin bernung hak tu ka mall hatu ngan yo na mi khater ka makwa hakador ka bangakwa kanon ra jing matoy hakanu kor kom e kibri ka badok ngin hap pushe bhaya kata ngiyang hani kom ki yut ni ngi ki khna ki popule ki kimi ka jungi ki struggle man kasngi kumno ban kan show kan dia ka by school by class jungi ladangi perkat sai kom kata ka jing mi jo kata ka mall kanon ra jing bhaya ki kattu katni e kumbai la mention hi ba jual mene ba kanon ra ka jing bhaya ki rio spa omi ki badok kisah kijan ki bakumno kindan kitiar ki bakumno kindan kibri unra shispa tingkah pala untiang merung hangtu nganyon MT itai shango ji bangakwa itai pleng bangakwa kajing mi jo kata kamol kala perlong yang kena semla bengin long pereng jing snosi nomor ba ubreu ubas ngohi so tanrai kasnong ladi unum penbot tanang yikiwai unum ko ba kasnong jonga kan lokum kiwai unko abangan ra jing phala ka snong la de kat kum ka jing ko ajonga kumba ila mention ni jowol mene kumba ila mention ni wi volunteer jonga mene yong ba kat nongor kitamen hakani gari ka snong jongi ki ko abania ka shi ki modan madia ki miola na mabli ki bun ki taxis hoy ki den ki police traffic ya katangi bong hendrai kat no e pada ki balaban pe yu ibriu badang cross silen di kanong e ban sange kali woi ni ki are kala sham jingi handu kata andi dadan kata ko ikapa deki tmoi ban beli kata kapak hale kata ban man ini miasha nomor ba ini mi Pyrshah nomor ba lesi kan ora jing bha hapring joki hi kini am tu pech ni ka polo area katu ga di kawai area ba kibri kilong suffocate na mabli ka long congested hadu kata kibri kilong perkhat batang shia katu ke area it is obvious bakan shit it is obvious bakan pum it is obvious ba ini mi yo man ring kata kal air ka bangi kwa kata kal air ba khoj kajing dan jo kapak kajing dan jo ki surroundings ka ba khoj ngathai kan ora jing bha